To hagani ke por pat ngadani ke ban aingu biang yu try bo ai hanga gani ke por ke bang laban. Wan biang shipi lemba gani ke jing hikai ngala kren haga voice ke ba artli ye gani ke jing hikai ba arspa khandai punyo ba haga voice ke ba arspa khandai phupra. Ya kani ke jing hikai ke bang ai kerteng ki Jingkular Jong Blei ki ai ke Jingkyrmen. But minta ke sngi ngan keren biang i kani hagani ke por bat ngada ngej ba kani kani rap ifi si dana peng jong fi ki bam ji snow si pim da kham tip shiboni ke ei ke bo Blei dan ban hikai na mar kini ki jingi kai ki dei ki bangila jukran ni ki la bon por na ji hikai ki jingi sengkeleng keleng bagi dei ki jingi kai nganut ban ong ki dei ki badan nong rim ki badan ka jing shisha hapo jongki ki bala shisha ye ga ban punlong ki jing im jong phi ba phenang ban yo i ba haba phi tip ye ki Jingkular ki jong Blei kinwan ra shisha ye phi she ki Jingkyrmen bat kinwan ra lo ye phi she ki Jingkyrku jong Blei kalong ke ga ba bakla kalong ke ba jinjar baladangi shakri yo Blei ngi tip ye ki Jingkular bat lada ki Jingkular ki klem trikam haga jing im chingi ni poi haga jaka ga bangi klumar man phaidi no Blei ngim no ban keren persha yo Blei ngim no bat teng ga susa haga jing snosi bat haga jing haga umdum jong jing laman sem ngakwa bangan hikai fi bapinum poi haga bakum ga taga jaka bala pi kwa banyo iba ga Jingkular ga jong Blei kin long shisha haga jingem pi haban tip bat ban snot hui ga ktien ga jong Blei ngalapan i fi bo Blei habo kular ulaban pendap ya kata pulih gani na kitab Jingkyrmen kal nang ka baar pulai ka khat ka bakhat khandai Blei uang hang to Blei umlang brio baun kala ka bomot limni khunu brio baun lamler hato ye kata ka bo Blei ula kren ka tu ye kata unum la ban pendap no masutnat ba Abraham uang tu ka sithi shi nang rom nang basau pulih na khat ka baar pho arpu ai ter fiyo ibo Abraham uang ulang nget ho Blei bagata gi Jingkular gi bo Blei ula kular ula ban pendap e kata ma fiyo ikum no ka ja ka jing im jong Abraham wat la da ka Jingkular ka slam ndai habau tip bagadan ka Jingkular ka scam no Blei u up e kata but u Blei tip ila ka jong ka timing man pendap e ki Jingkular ka jingim tementa ka sngi ngan hikai fi e ki Jingkular ka jong Blei biang sa sisien bat kata kadai ngan hikai sasisen pat ia gani ga nongrem kabangala kren khandiat agani ga voice message ka bala dep kabanga ai gani ga subtitle jongala ni ga subheading jonga gadai kumno ki Jingkular Blei kin urlang aga jingem ngalapan i bo Blei de bo pendep ningkong ye ga Jingkyrku ga spa ga po Abraham andai u Abraham shong ga Jingkyrku uyat be chikmat kabaar uhaban ikhlat lok badulat baru Blei kulari uban ai khoni Abraham bat ngasnotanat bo Blei pelong jutang sigani ru dei wai na ki beton kam e aga jingi ai lenti ga jingi bo Blei ude Blei wasnotanat bandan ga jutang ban ite jutang na pen pulin ka kitab Genesis kalanam ka ba khat lai Finlap ba ma inga kitab Genesis no khat san na pen puli khat ba khat pra u Blei u yete jutang baru Abraham ba un pendap ye ga e ka ba kren fi ina fi puli ga Bible Blei jung jutang warang ni ga testament ga batamai jung ingi on ga jutang ga batamai ga mu Blei dan ga jutang ga ba khamba no Blei snot na e ga jutang nakatagadawa ba kren ga jutang ga man ka bam ka lasyo baru Blei kwa e ga taban pentip shingi gi brio bala da fidei ban yo i ki Jingkular ki jong Blei ga jingem fidei binan ga jutang baru Blei ka jutang ga dei ba piniang ban shakri yo Blei ban ie yo Blei ban nget yo Blei ban kin mau ye ka e ga bo Blei la kren ba ye ga taw la te jutang un pendep udah le e ga jite jutang bo Abraham
Ya ka banganum da pule la ni nganum da pensyai fi na margani kala hamjilio ku dia lese. Rengan su ong ko bai ketien u Blei ude u Blei jo ke jutang. Haba ong ke jutang ka maru Blei kwa bangin kala. Teng itu ai u Blei ngi kala no tang sipor ni le ge. Ba teng ni ka penuit no ye ke jing shekri ye jingi. Tengah kwa man da sngi bangan pen i fi ko wei ke nongrim kum no bagi Jingkular u Blei kin urlong ha ke jingem. Kani ke de nongrim ka ba don kam aga jing shekri Blei. Fi ngan bu ye ke ne ke jubab jonga man da sngi. Baka Jingkular ke jong Blei ke troikam kambon na ni kan ja day tang haki ba day shisha ki khon jong Blei. Kata kadai ka nongrim ka ba phimla baniyai lai na ga Bible. Baka Jingkular jong Blei kadai nam ta ki khon. U Blei kulem kular ye ki bam day ki khon. Apin pule ba na ga Bible. Ki Jingkular ke jong Blei ki day nam ta ki khon ngasi sngot nat ban wan ra igene ga bakin jaman siam lang ni. Singilai pule boni Abraham wat mentak sniru katukan dengan keren biang ni Abraham. Ngaju sngot nat igene ba u Blei kuren ni Abraham wong kumni. Sngap ngan pule fina ga ketien ga jong Blei. Lapin pule na ga lanang ka ba khatsan sachi siam ngan pule biang ga khat ka ba ar. U Abraham ulaong atrai Jehovah jonga ke hato ke amen ayenga. Habang along ubakhlem khon bat utrai yeng jonga ulang neu Elazar unong Damascus. U Abraham ulaong kami anga memshim la ai simba ay kami uwayo balakha yeng jonga ulang unong yo pateng jonga. Sngap akum no Blei uong. Hakmi ketien utrai ka lawan kum ne u kada ong uni unom yo along unong yo pateng jome. Henry taken uban mi no ken nagakapo jome hi uni olong unong yo pateng jome. Fi la da pinchu shimbet ye ne ketien. U Blei u jubab u Abraham hadin bo Abraham uong la da meker khuye ngakat ni uban yo pateng ye ne jing yo pateng undai be new shakri u Elazar unong Damascus. Namangam don khon. Henry u Blei habo jubab u Abraham ngan chuang manganang ni sikentien. U Blei uong Abraham unong yo pateng day unong tray. Unong yo pateng ulew khon. De fi yo ege de ketien. Ai kana runglut chega dot not jang fi baro. Mentage sngi. Bau Blei ujuba buang hakmi ke ketien ke jong tray ke lawan hau. Ke baong uni unong tray, uni Elazar, unong way, unong tray, unong day setia. Bani yo pateng. Ubaday bani yo pateng hi uday tau bami no ken naga kepo jame uhi unong no yo pateng jame. Fi ka bomot unong yo pateng gi Jingkular ke jong Blei mde unong tray mde unong way banabar uday be ukhon try. Kata kadai ka nongrim ma ga Bible. Fi Blei ulek nang ni haga testament ke bare haga kitab Genesis ke kitab ke beningkong ke Bible banda yu bani kai ngi menta bayi ke Jingkular ke jong Blei simpen kre ke Jingkular ni uklem kular ke Bible nak menta ki nong wei nam ta ki tu ki bisuan trai ki bisunang ni nang tai u Blei haga ni ke testament ke betumai kwa ban pensisha bagi Jingkular ke jong Blei ki dei be nak benta ki khon trai ki jong Blei. Pengen pulih fi Syaga Testament ke betamai. Pina pulih ke siti ki Galatia kabataya kata. Kaongkum ni sengap ngan pulih. Haka siti ki Galatia kelanong kabalai. Kada khat kaba arpun riu terter. Tong ini pulih kini kada khat kaongkum ni. Namar pi baro pilong ki kon u Blei daka jinget hau Chris Jisu. Man sapen ni fi kumno ngilong ki khon jong Blei hoi daga jingai tamba ka jingai ke bukumno. Namar ngi baro ngilong ki khon jong Blei daga jingai au Chris Jisu angum tau apostol Paul. Kumno wang susho. Namar kat ki banangi ya ki bala penbaptis au Chris ngilakup ka nyau Chris. Mdanu Jew lumnu Greek umrau ubalait lo shinrang ne kentai baro ngilong ki jong Chris. Tila da ngilong ki jong Chris, kumta ngilong usembay jong Abraham, kinong yo patengken kat bakum ke Jingkular. Fi meneu ong haw Abraham, uong
unia unong trei u Elezar unumio pateng ubanio pateng dei ukon jame fi hang ni kawan ra biang shi testament gi betum mai baladangi dei ki bala don yo Jesus Christ ladangi de tip shisha bangi de ki kon ki jo Blei limba u jisu da ka bau yap mo u mi pana ga jingtap penjawe ga snam bar wan jing ga pertai ban ma pi ki pop jingi bat ladangi de sham shisha ye ga jing pen kendo ga jo Blei bat ni de pai show Blei ga donot baro la pen kha ar siningi bat ngani thui fingi la yo ye ga jing ta ga jo min se ma khoi la shan shap yingi ni dei ki kon jo Blei ngan sa pani fi ta fi ladangi la dei shisha ki kon jo Blei ni dei usamba jo Abraham haga bakan jamin sim bat ladangi dei usamba jo Abraham kamot ni dei ki kon ki bai mi ki Jew la si ki Israel ki bakan jamin sim bat ladangi dei ki kon jo Blei ni dei ki nong yo pateng ken kat bakum ki Jingkular fi dei na kata daw la da fin pulin na Bible min se poi biang hanto vi pulin nang ni na shi nong rom nong ko pra habanga pani ngene u ang kum ni wa sopol u ju hi nong tho mo wa sopol wang hakala nong ko pra gar khat ga khat san wang namar phim sim priang ya ga min sim jong ka jinglang brau pat ya ga ban shep tiang hende phila priang yo min sim ka jing ting khon da ubangi yam kerpat aba kopa kani kten aba kopa gamon my daddy lani ukpat roi jonga da e phila vin khot yo Blei ukpa jopi dei da min sim khoi ubala ting khoningi ubala pelongi ki khon ki jo Blei nama dei min sim khoi jo Blei pen khai ngi shigi ma jo Blei pe om lo uta min sim ngapule kal nang ko pra nong rom khol bakhan reu uta min sim heken uya plasha rinkat bat kamen sim jungi ba ngilong ki khon jo Blei kani ga khot phi ga dei ga bangakwa bakan bapinda perkhat bah ga jing pule Bible jo fi hato ka donne eam kata ka jing pentikina ka jong min sim ko bat kamen sim jo fi bapila dei ki khon jo Blei ba ka don kata ka jing tikina wali tikina bapi dei ki khon jo Blei namar bapile jinseng namar bapi krentin jo Blei namar bapi hiar pateng naga balang ka ba pila shakri de ki post nam ne bapi hiar pateng ni me pai ba shakri utrai ne ngam ko apin yang ta nama ka takam dan jing dei naga Bible ka ba dan jing dei ha ga Bible ga dei bet bangi don yo min sim jong jing ting khon u bangi la man ya man duai ban khat yo Blei ko pa lani aba ko pa bat ba min sim jong Blei udaya plasai rengkat lani kada dan ka witness ka sakhi ha ka ben sim jongi bangila dei ki khon jong Blei ka ba mut ka ta ka jing tikina bangila khapat chege hima ka jong Blei bat ladangi long ki khon ki jong Blei ongani ka khat ka ba khan nyo kum ta ti la da pilong ki khon pilong ki nong yo patengken ki nong yo patengken jong Blei lembar kuris de la da shishangi shashtom la badu anyo padan buram lem yengiru badu hi kene ktien kede ke badan kamba bahadu mentagisni dan shibon ba gibrio ki ba perkhat bet bangide ki khon jong Blei tang namar bangila dan nga balang tang namar bangila long kristan tang namar bangila hiar pateng naga yeng ka ba shakriyo Blei bat ngi perkhat bangilong ngi de ki khon jong Blei hangta shanganong ifi ndanong rim kum kata haga badu gospel yung yanis na menungkong dekat bakaran angkat ki bala pediang yo Jesus Christ hagito la ai ka bor bagin lang ki khon jong Blei kata gi bom sim la kasyo nagamano brio lumni nagasnam naga do jong brio rei la khano Blei kani ga jing khano Blei ga jing kha arsen ka ba pida tikna ba gi ki khon jong Blei bala da pida tikna fi gani ga jing kani ga tien ga kraw ba ya ga jing im jing ila langi song tho fila da pida tikina ba pida khon nga ngan spini fi ni la pida tikina ba pida ki khon wat ban pan ru ga de ba bakla ne wat ban pan palat ru ga de ba bakla namala da pida ki khon ki badan yeng pidan ki kime ki pa yeng ki kime ki pa jo fi ki tepi gum no ban ai ki chinan kama ki khon uji suang kum ta wang ga gospel ga jong u Matthias la pen puli wang kum ta ngala jukrani ga nem la nyau shu wang kum no wang ha ga nang ga ben nyau khat khanda wang u e brio bana phi la da u khon jong u pani u kupu ba ai do ma la ni da pan ga do khabu ai do sen
namara da phi ki balong boman phi tip ga ban ai gi jing ai ba ba ha ki khon jong phi ka ba ka no tambo ku pa ju pi ba beneng un ai phi ki ba ba ki ba pa no phi ki ni ga de ki nong rim ku bu jisu kren wa la phi pan tip shuwa ba phi de ki khon ma de tang khon bu de ben yo e ga de na ki mi ki pa de hang kap in salap beteng teng ki jan ki brio ki ba khlem so tho ya ga ni ga nong rim si duai shu yam shu kuran ga ktien ga jaj pa ga jaj shu let pha duai shu let le khlem so tho igni ga naure fi kumno ga jingkular kan ja ga jing em che ga point janga ga dei ga jingkular ga ja dei tang ha ki khon trai gi jong play bar ki khon trai jong play gi dei gi mde tang ba shu ong ba ngala ngai bu jisu de khon jong play ba fil along ki khon jong play em ki khon trai jong play gi dei ki ba de shamyo jisu ki bida maan iga jing kta ka jong min sim jong play ki bida maan iga jing eat ka ba kraw ka ba palat iga jing shampang ka ka jing eat jong play ki bida sngot ho ila ka jong ka pop ki bida kala ka ba mut bat ki bida priang yo Jesus Christ bat ki bida yo sngaw ba ka don ka jing pen scam pen tikna ha ka min sim jong ki daw min sim ba khoi ba ki la kala ba mut shisha ki la de ki kon jong play da ka don kum ka ta na kwa kana pi wala da pi klem pando u blei tip ya lagi jang u tip ya ki khon jang u blei tip ya fi u blei tip ya ki khon jang na kwa agani ga por bangan pen i fi na agani ga tin ga jang blei ba u blei tip ya lagi jang ki brio ngayo i agani ga khat ngala ju kran ni ga ne da ki pau se banga sha ong ba gani ga khat ga ba ong pan te an sa ai wa te pin se sham te an sa ple kam de ya bara kani ka krani ki brio ki bada tre ban long ki khon na mar hang ni jisu uda wan ra daga jingi kai nau kpa ka kme ki ba boman wang la la phi ki kpa ki kme ki ba boman phi tip an ai ki jing ai ba ba ki khon kat no tam ka ta ki ma on kat no tam ka man phi ha ban so tho ba kat no tam ka man kat no te kpa jingi ba ben u blei u kraw ye ki kme ki kpa ga do kat no tam Pero fi puli bahaya gani uklem ong kat no tam u blei ba beneng wang kat no tam u kpau ba beneng un aya fi ya ki eki e ru ki babha ha kita ki bapano fi gani ki tin ong kat no tam u kpau ba beneng fi ne yo eni ki tin gamat ba fi tip ba u blei la ban ai tam fi la da fi penong u kpau ba beneng fi what you khat kpayo bam de kpa kata ka de bang sa ikai what you khat kpa la da fi khat kpayo bam de kpa ki priogin klumar Wan tu kpar u leran. Manu manut ban khot kpa yo bom de kpa. Da pi khot kpa yo bom de kpa pi paklang ni tu fi. Wan ga Bible ko ong shai on waju khot kpa ni no. Sila langa puli ka ta le siga kdei ka ba e ta ka tien namar le sigan kta i ka jing i ka jing shikri blei jo people blei sha ban khot kpa ni no. Udo ong shai de manum khot kpa ni no ka khndo no man tang boy kpa ba beneng. Teng i khot kpa i ba ga khandau nga kwa am da sni ba pin kiar na ga ta na ma nan kpa ga khandau fi nga kwa ba pin shai ba ga ne ba le ple ong kat no tam u kpa ba ba ne na mar ki khon try ki not ban khot pa ye pa jong ki en re yo bam de kpa ki not ki la ban khot pa khna ne ki la ban khot pa du ne pa ki la ban de ki kpa re kim de ki kpa try Bat nga kwa bangan ong e fi mina gisngi daga ni kitin ba pin shai da tikina ba pide ki khon try ba ba blei ude ku pa try jo fi bat la da blei ba ba deng ude ku pa try jo fi gan ja yu fi unom sha fi ni a e ka kartu a ga dok a ga jinjar unom sha e fi ba ga jing pang kan su job lut e fi baro unom sha ba pin sha nyo ben sa ukpate nga nga dan gi khon adu kan no nga kit khianam ta gi khon nganam sha ba gi briu gi le ben gi khon jonga nganam sngot nat ba gi khon jonga gi nia ga krong ga kurdu ga jinja ngan ye le shtoman tre shtoman pen biang gi khon na mar ngam ko ba gin shat ngan ta ga de gi jinglong jonga don hot pa fiti bu bleu khamba ha de gi ma de gi bon sha na baningi ki me pa na ka ta da ngi don ka man tikna ba ba ga Jingkular ga jong play ga dei ba na ka ta ki khon ta nga kwa man ta gi sni
Bangan pen i fi na ka Bible sngapa ba pin de shai ba pila dei ki khon ki jong Blei maka Jingkular ka jong Blei ka dei nam ta ki khon ngan pen i shu fi agani ka por khendiat ngan wan ra igani ka ktien nda fila tip ba Blei kular nda fila pule ka Bible fi tip ba Blei kular shibon bat mentala magani ka jing hikai fi snot ho ba ka Jingkular ka dei tang nam ta ki khon bat fi snot ho la se ba pila dei ki khon jong Blei na ngam tip la pimpati kina fi don ka man duai nda fila le ikini ru pinyo I kita ni ki jingpen wet ni ki jingpen thot bagi Jingkular kin jaga jing im jangi but iya kani ngan pen I naga jing im ko jong Abraham kumno ba kidan ki jingpen wet bagi jingpen thot iya ga jing im ko jangi tangine pule yo Abraham beak naga kitab Genesis kat unu brio udang don ki jingele ga jing im ki baula jandu iya ga Jingkular ga jong Blei mereka ni kebaca uparo mereka berhikai ini mentah menginum de bandu iki jingkul ku jong Blei baik pipuli na Bible ko angkum ne Genesis kalau nang ko bakhat nrio bakhat ko banding ko angkum ne ti ke Sarai ke tengah u Abraham kampat shimla khakuni u bat kalau dan ke Syakri ke kenja Egypt ke kerteng jongka kalong ke Hagar ke Sarai kalau angau Abraham hakmi mentah utrang la khang yangan na ban kha tu khilet me shepo naka tu khilet me shepo haka Syakri jonga lesi onyo mi khoni nga naka tiu Abraham ula shashkor ya ka ktien jonga Sarai fika taka de ka ktien ka banga kwa bangan hikai kambania agde ka por kwa fin mak ba ini ktien baga Bible ka ong ti u Abraham ula shashkor ya ka ktien jonga Sarai fi nda haba ka Sarah kayo iba ka Jingkular jong Blei ka slam but u Abraham rukumu brio udana ka jingele nda haba ula temen unget ka Jingkular utip baba Blei kular un pendam tang ba nda haba ya apdeng jong ka jingpen slam kami ke problem hangta but ula jandu iga Jingkular ka jong Blei oleh kirkik ngan pen I syai bai fiang ni fi nda haba ke Sarah ke tengah jong Abraham kia nget lang ke jing sisa hendrai kum ke beriu ke don ke jing telak but kadai ke companion kadai ke bermacan ke bayajan bat u Abraham kabala ban aimen sim yo Abraham ba uni yang skam ke Jingkular jong Blei hari kini ke khlem la ban yang skam da ke jingmut beriu jongka ka perkhat ba ke por jongka ke lakut na ke terdaw ke kuat ban yo sembah na Abraham kalek ban ong yo u le chong khano da ni mrao ke Hagar fi kata ke ke ktien ka bang kuat ngan ong fi ni ke por pet bahan nda haba fi mut bania daga jinget baru Blei haba fi tip ke Jingkular jong Blei da pet bahaba nda haba fi yat bat ki brio fi yat lang kuma imu Abraham ba Sarah ki biya dai jingmut lang ba finum snap ya ga nugo balong negative la ni ga ba ya persya bat ke Jingkular ke jong Blei nama nda haba fi yat yi Blei jubab no kumni ke Jingkular jong Blei kam jano kat kum ke jingmut jong fi finu ikin dan ki Sarai ki ban ai jingmut ifi bapin ken ria no nakataka ba Blei kular bapin lek no syagata ke jingmut brio
But hangta kawan ke jing penwet dan ke jing jentut. Ya ke jingkular ke jong Blei ke jing. Fi ngada kuat bangan keren baik kata. Cek bah ba yo dan ki marjan bat pi. Ki ba pi perkhat begini kin support ya fi ba pi ni yang scam ke jingkular ke jong Blei. Anda ba kiyo iki dan lagi jong ke jingkular wali penramiki. Bakin ya no da kalenti brio. Batkin persyangi kaban pen ki ifi. Bapiru pin ko ngu i kata kalenti brio ko bakikis ngoto. Bat kabas ngosi ang ne kandiat ngan ong. Kadai gato kaktian ka mga ong ifi. Ba u Abraham ro. Ula shashkor ya kaktian Jong kesarai. Fi what shashkor? Yanu ro. What le I can rung shagadot no chofi. Kumaong mangiki kasi keren nang wegi skor kami skor wegi skor. Ai ki bru ki laban ai jing mot pi ke jai pagajai. Ndai pi wala ki jing man. Namar ki jingkular ke jong Blei ye ke jing im jong pi ke papila da yos no shai. Ka bo Blei la da ong yo Abraham mi shabar ka ki ngan ai ko ni me kat ke jing bon tu ki klora blam Abraham ke taw la nge la nyew ke taw lang ka hok khmat jong Blei. Bat nga kwa na pi ke taw Abraham de shai kan re hanni u Abraham u shashkor say ke ktien jong ke tengah ke jong. Fi teng inget ik tin ke job len ringi dang nget ru ik jing pen i jong i wai ki ba kren snow day nga kwa ak ni ko ngam ong ma pinum snap ik jing pen i jong i wai her ken ma ke jing de ke jing kular ke job Blei abo kular on pen dep but la daga dile la ni la daga slam ru nga kwa ba pin am but haba pi am pin lap kinan gi ni test ki ban penuet ka ban ning kong fenyo i ki ba jantam da pikir ba ye ki ba jantam ai ngu i Blei da fidan ki bejantam ki bala banai min sim fi ne de pet bahabi yo don ki bejantam ki bala pen man ge jingwet ki jing im chong fi ngam ong bin khlat lok re ba pinang kum no banom pen sha skor fi u Abraham umla ban pet ba ge Sarah her ka ba bakla ga dei u sha skor ye ge Jingkyrmen jong ka u khlem nang ye ga ban ken ta je ne ladangan keren ni ka ba mi problem adu mentag sni ga pertai bro ko wai dai namar gani ga nang ka ba khan rio sila da fitip ni kat ni ga pertai ga mi problem ba dang wisak ba wishmel bagi ba mi na wishmel ki lang pusha bet yo wisak bagi ba penjen jar adu mentag sni ga dai kini ba mi na wishmel ba mi na ga hagar sumbai jo Abraham ni Adu kat ni Muslim world ni pertai ke pemi kat ni sekitar di Jakarta Arab countries lesing an ong ifika pemi ke problem kat ni ke pertai ke dai kini jimpak lah. Badai na kata daung ke kuang an ifi teng ke jimpak lah ke jong Gibril ki padana po ke jingkular ke kata ke yeng sam kata ke future ke kata ke bansawan. But kalau serius kan ni people yang ni Abraham ushashkor ye ktien jong Sarah itai ktien la da kala e fi pin ban shai ai kan ke ktien kan ya rap fi kan ya da ka bible ko ong u Abraham ula shashkor ye ktien jong Sarah fi ushashkor utip aga jing mot jong u bo Blei kular Renda ushashkor pat ke jing ong jong ni ke jan u ka bau i ka pen po u usha ka bakin jado ule ke jing mot brio ule shisha shiga agar u shong no bat ka u yo khon da lenti brio teng da village shiga bakin jado finyo i ki rekin nong ke jing wet pat de pi den ki long ko problem pat de fi de yo da lenti brio bon ba te ki belong kum ta teng ni ap problem ko khuingi ke kam ke jam ke tre ke ta song kha song man but ni ap ya kata ni ap problem juba ap ini ha ke song kha song man ni ap re nda ha ba ni i ba ke jingkular jo play ke slam plan de pe ke ta kam long sho ni le kom no ni ya no da ka lenti brio dan sa ke ba ai jing mat ru ba pe kam long sho ko por ke jong pi la rang ba pila mo bia ban per khat la ke jong ke jing im de ble vim tre no yo ta tre no e ka ta shim lo ke shim no yap le la ka le ban ga kwa ga no fi na fi yo brio yo ai
na fila yo khon ro Blei kan da ni ke jingker khu fi tang ba pin lap ni ko bai hadin ka family ke jong ki tu ke brio ko poi be ko problem na ka ta ka da nga kwa nga nong fi Blei fin pim yo jing kai ba ke Jingkular kadan ke besisha na Blei ke Blei kula on pendap re gidan ke jing penwet ba ke jing penwet ki dei ha ka por ke ba kimpat ja ke Jingkular ba bi ha ban ya hat ba Blei khamsla Blei pen slam mo yo igrang dan ke jing du na ke jing em baru kuat ba un jubab kat kum ke jing san jo ke jing lawan sim chong fi na ka ta ka daw hang ne upet yo Abraham u shash ko ke jing ong ke Sara u klet ke jing ong jo Blei baru le che ke hagar banda yo ke hagar de kan ni ke no problem yo ke Sara hagar ke iben ke Sara u Ishmael bakhadu le ben yo Isaac kami problem yo Abraham baga Sarah ga ong be no ga agar kade ga be yo Abraham un ko ngum nun be no bangala le chong kai ka le sila da yikran le ga ru kompri no manu ba pha nga bang le chong kha ba ga agar ma pai men tai ma pha be nga fi ka ta ga ga problem ga ban mi la da fi ya ga lenti brio bi shash ko ga brio ki ju ga brio ban aji mo fi ki ju ga brio ga ban kan pro sha fi ma de ne ga dang ko ga no fi ga po da perkhat ba ga ne ga bang kren Baka Jingkular ke Jong Blei kan trekam haga jing im jong fi. Lada finang maniat kat kum gani ke jing ikai ke bang ikai fi mentang sni. Ban bats kem ike Jingkular ke Jong Blei. Banum shash kor ike jing ajing mut jong ibri ke bachan jong fi. Lada kami day kat kum ke Jingkular ke Jong ketien ke Jong Blei. Fi pe yang ni pi pule ke ege baja. Singan ngan peni fi ke ege bajang ni. Ege ba e ba ni. Fi hang ni fi lap bau Abraham uhaban pe yaga agar wais ni hadu banga nget ke kta yaga to no jong Abraham be kum no fi no ko na jong kum no pin le yelo jong ko pinot ban be ke ka ta ktir rewa Abraham uhab si wador ke Abraham uhaban pa no yaga agar be no yo ishma But nga kwa anong fitip ka nang jinja ka jam no penyan puli fina ka bado. Kalanang ka bakhat Rio Genesis ngan puli na ka bakhat san. Sangapa kani de ka badon kam tam. But ka hagar ka lakhayo khore yo Abraham. But Abraham la khat ka tang Ishmael yo khon jong yo bala la khana ga hagar. Sangapa gani. U Abraham ula long prapo Jerusalem. من با که هگر دلکای ویشمل هوا ابرم پراپو نرسنم ویو ویشمل کبامت بلای خواهی و نیو پسان سنم من تاو پای پراپو سان سنم خلم پا یو ایگه جنکولار نجام بلای ندو بو یو ویشمل fi puli tang ka tu ko lenong ka baharum lenong ka bakhanyo next jongani ka ongum ni u Abraham ulong kendai po kendai snem baru try pa ho Abraham u ong ngalong Blei badon bor ya khmat jonga long me ba janai ngan pelong ya la juta nga pedeng jonga bat me ngan pen roy me shika de hagne fin salap pe ba artli ge ge khrao fi prabon rusnem hadu kendai po kendai snem ka shimpor hadu khatlai snem kamot ke gap kadang khatlai snem apeng jong Abraham baru Blei khulam yo sngawi ke Jingkyrmen jong Blei kadang kata ke disconnection kata ke jing bomidation baru Blei khatlai snem kapapen pau ba nda habang yai daga lenti brio ni miss iga jinga day baru Blei ni do iga connection baru Blei u i ngan bu umni ketien kanang penjalan susu yaki snem jong ka jing yo biang yaki Jingkular ki jong Blei kanang penjalan susu kanang dili ong na ketien English fi aga jing sha ula day ben yo khon mde bun ap adu shis pas nem ula day ben yo no aga jing sha ende namar ba usngap yaki jing ong dong Sara ulai daga lenti brio fi yo i hang ne ka poi ka por
kaba usimpol biang sadu khat lai snem penyo idan ki brio bo poi kum ta kila dei de Blei la de penan kami ki kila dei de ben poi shi ki song ka song man ga bede kila dei de ben ya ki lenti ga krau kila dei ben yo i ga jingur hu ga jo Blei u Blei la mut ban jubab no re ha ba ki shash kor ga jing ong jing ki wei pan ba ba ki klem tre ban ya kat kum ga Jingkular ting ga jo Blei lanang pen slam ni ta ma kami problem lanang pen slam mi ga Jingkular ga jo Blei Blei umla ban jo nga nama bang la kulang pen dep no mat ya klumar em fi la diliat u khat lai snem bat ngas ngol ngo yo Blei badu khalai ngam snga be char ong ye u pet u Abraham le kum no mat ngayo i pipulin dengan ga Bible hadin khalai snem bo Blei u wan biang sho u Abraham u ong yo u hadin budak khandai pu khandai snem u Blei u ong ngalong Blei bodon bo baro nga u ong tu yai akhmat jonga batulong me bo janai ngan penlong ya me ke jutang ngan penlong yala ga jutang apreng jonga bat me ngan penroi me shika de vi da pipule me fi yo i ge jinglong jong brio bat vi i ge jinglong jong Blei Abraham ulang tangu brio Blei du Blei khat lai snam gadan ge gap ke silent years yo Abraham namar ga dau jong ge jing snap jong ui ge ktien jong ge Sarah but min tahu you can do kat kitu ge problem ge bohapan be no wan na yeng sakawai de ge problem yu ge bo umyo snow shoot no Blei kata nganut banong ke penjen jari u heren dadap kandai bu kandai snam Blei wan keren Blei wan keren biang Blei Blei jet de ki wei pat ki brio habau la bakla Blei ketara de ge jinglong jong Blei hang ta fini yo men sim bo Blei habau la khat udan ke jutang bada udan ke jutang unum ke lai kata wat la da ke slam u Blei un pendap ela ke jong ke jutang uan biang so Abraham uan biang ne uang ngan pen ken mau me ba la da men yat ba ngamen long jana he we ken tin la da me kala ka ba mut biang menta yat biang ba ngada ke lenti ke jonga nga de Blei u badang ken mau ke jutang ka bangai te bat me sengap a ngai te bat me ha ke lenau ka ba khatsan ha ke khat ka ba khat pra ngala ye te bat me bat ye ke jutang nganum kala na ka da wat la da ngapen slam ndrei ngan wan biang ban pen ken mau banga de Blei wa bat ke jutang tang kani ke condition galang la da me ya biang ha ke lenti ke jonga masngo tanat bo Abraham ulas dang biang bani ai baru Blei bat ukhlem pat yo Isaac Bible gang Blei ukhlem pat ai uhapani sait nagam ta Sodom uhapani kendu biang gitu gi mau uhapan wan biang gitu gi angela yin jong bat sedan gitu ke jing syamai jong sararu bagerki bade hang tu ba sedan gitu ke jing ikran bo Blei wang haga ayom ko papiangan wan kmi bat wat nada ke sarah kamla ngen re Blei pendap ila ke jong ke jutang haga jing em ke jong Abraham fi dei na kata kata fi puli nang ni ketin ke jong Blei fi lapa nda la khayo Isaac u Abraham u haban pe no yo Ishmael sedangan keren ni kata kadai dah kawai pag kubuan ringan syukta tangkan dia la fi kwa bani ai bag Jingkular ke jong Blei bala fi kwa bag jingim jong fi ganong go say so shikma u balai lo dan jing dai bat kamrao te pi yo pdiang ne me ta ktin la do Blei ulap like do je fi mla bani imlang bat kamrao fi te bune ke kran ni gai fi mla shuban shong bat ke jinglong mrao bandang syate biang haga hukum bandang syate biang aga taiga Hagar Ishmael beno ika bat ka ba plang ni dei bo Blei wang yo Abraham me wat kuslai ko ngoi ge jing ong jong Sarah pinda perkat ang ni igom bo Blei le siliang em o Blei dan ke plan ke bakrau o kwa ba kon jong ke Jingkular dan jing dei bat ujong kamarau au ki kitien ge bakrau pala na Bible pin puli ki gal tia ke kren shai bai ke ne do apostol Paul wa
bau u Isak he dan jing dei baru Ismail kabanaga Jingkular bat naga hukum kami yai rengkat badai naga takadao tapi pulih bahaya ke Bible bin sesuatu ang ni bawa supol bau hikai gane hikai bah bat ngasih snow tenat pangan perkhat gane na ni ketien ke Jong Blei bau Blei snow tenat yang ni mentah bah bagi syakri utrai bangin yai lah mo ke Jingkular ke Jong Blei pengen pulih fiwang hake siri sigi galtial nang belai de khat santa ter ko para banget ngakren kat bakung ko rukom breu la kalong tang ke jutang breu ro habal pun skemi kam dan man pendam no ikala ni ben pelang no ika ti hau Abraham ulah keren ye kita gi Jingkular baru sembah jo umong bat isembah kumba hagi sembah kumba sepang bobon re kumba tang hap sepang wei baru sembah jo meo balang kuris ti ya kene nga ong be kata jutang bala pun skemen shua do Blei kata hukum ko balang south spotlight us nama dien kam pendu no kat ban peneno ye ke Jingkular tapi ne pule nang ne wang ne wang ya kaban lei te lalong kata hukum la ka ai ka di namar ke Jingpalan hadu banda wan ko sumbai ho bala ai ke Jingkular bala ai ka di angel ke ketiku siang pina pule not igene wang hatu kata hukum ka ya persya itu ke Jingkular wang am kumta la dala ai ke hukum ka bala ban penim de shisha ka hok ka bada ka lalong de hukum ke ndre ke Jingtho la khangkhop ye ki ek bro apo ka pop ba onyo ai ke Jingkular ka ban na ke jinge au jisu hagita ki bangai finomio ye ke Jingkular ke Jong Blei daga hukum daga jingle yo ke Jingkular Jong Blei daga jingai baru Isak u represent ni yang ke jaka joga jingai baru Ishmael yang ke jaka joga jingle te menta ke singi ngkwang anang ipingi long ki khon Jong Blei daga jingai ban ngkwa binomia biang ke hukum be noi ke hukum pelat bat pinyo i ke Jingkular Jong Blei country kam hage jingem ke Jongfi tangin ni tuai hage ni ke por ko pada ke dot not jonga baro ngas ngongo be ma aingi kini ki insight na ke ketien ke jame bar ko panga da nget kin try ke Jingkir khu ke jame kan long gini ki brio baro ke besas ko bagi Jingkular ke jame baro an pendam namar bagi dei ki khon ke jame pelong ki begin pai shame begin shame ke jingpenem kina mat ke Jingkular ke bomot ke besisha begin yo ke Jingkar sen man khat iki ki khon chinrang ki khon kan thai ke jame ba melong khpa jongki but nadu menta ke singi ngadwai baki Jingkular ke jamekin trai kam but ai bang ni ke jingi kai kan ya rap iki ko pangi ai dot shame ke buram kateng ke jong chi sumi dwai amen to blame ko fi ko blai shibon